Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ya ke nongren cakap Voice of the People Party. Namar lesi bilaban ong balai ikran kumta. Wat akan kami kepada kapor jong kecing pensai pai ba ya ke nongren cakap parti bat kumcu ri gimat jong kecing kon ya ke election. Henry kadau kabangi nyem sengau du isu. Ya ke ban pensengau pedeng jong pi ya ke nongren cakap Voice of the People Party. Dari namar nap pedeng jong pi ki pai ba nong syong senong jong senong maulai. Bila ai ya ke jingkersan ke papura. Ya ke Voice of the People Party lembak kini ke artli ke election ke beladap. Harga election namali bila ai ya ke jingkersan yang nantam mahdu arpo sahajar vote. Na kemta ukertong jaka Voice of the People Party ibalangru MLA jaka mulai pementa iba Bright Stonewall Marbayang. Kajing ai ke jongpi ya ke arpo sahajar vote harga election namali kala penlong bagi waipat ki parado ki parasnam ki senang Tibadan hagi tigirilum jantia haga thamri bhai bar shagi banta jaga mas kasihel bat es kasihel bat hagi banta baro jaga bri hinyal trap bakin yo ya kata musim ke jiham ke joki namar balai yo i bagasnong mulai ka pai khmat ka ai ya kata ka bor ka baklain haga Voice of the People Party dai namar kata bakani kala air jaga Voice of the People Party kabalami house nam arhajar arpulai kala hair saudang kala par saudang keleng girilum kasih bat jantia bat day daga jeng ai jongpi ya kata ka jengkersan ka bapurai ka Voice of the People Party baka baki weipat ki parado ki parasnam ki jongi ki yo ya kata ka jengkerman wat apdeng jong ka jingdo jengkerman ka jongki day nomor kata hak election MP ii bakani kal air ka bala be na posh no maulai kala hair saudong jong girilum kasih jantia bat ngila yo ya ka jingjot ka badan buram hak election MP hak ba Dr. Ricky Ajay Singkan ibalong kertong jaka Voice of the People Party ilayo ya ka vote ka baklan ka bahe ado ka kata bat kalong ka bahado henreu lak duna ka vote ka pamangilai kani ka dikal air ka bala be na ka snong mulai ka jongi namar balai babaro ka jai penriu baro ka langgari khasi jantia ki phai khmat sha ka snong maulai ka jongi namar ka maulai ka de but lum ka maulai ka de klong snam ka maulai ka de ka jabi yang jong ka jai penriu dai namar kata habala khi na snong maulai baro ka wei ka ri khasi jantia ka yo em baro ki jai penriu ka jongi ki snor hem museum ki snow em museum lada ka snong maulai jongi ka shong snap jar baro kawai ka jait benriu kadon apreng jong ka jing syong seir dai namar kata habala ki ka shlang maulai how arhajar arpulai ki lot baro kawai ka ri khasi jantia but I ya ka jingkersan ka baklan ya ka Voice of the People Party but hag election MP ngiyo hadu kumbasan 100% kita ki ba I ya ka jingkersan ya ka Voice of the People Party but tang kumbasan 100% ki balai ban I ya ka jingkersan ya ki wei pat ki party but ya ki kertong shibat dai namar kata ku ki pat ba Isno ban ong hapdeng jongpi baka Voice of the People Party lema jong ni kejanmit nim snow dan kamsho na kaban pa ban pensyai yakin nong rem ke jongka nomor baro kumba lai phau hajar pil ai ke jingkersan yai Dr. Ricky Ajay Singkan election MP dai namar kata ka ni kala penrong hapdeng jongpi iwei ya kata ka jing snow thu ka ai ka Voice of the People Party ka ai ka nong rem ke jongka ka ai ka jing tmu ke jongka na kaban pa ban mi syakmat bari khun ya ka election Henry tangkum kajing pengkenal pada jangi iwai tangkum kajing pengkenal yang sasi sian ya kan ngrem ka jongka lengkot ngan supen syai pedang jopi ngan suya thu pedang jopi ka Voice of the People Party kayang halor ka juk ka ngrem nadu balas tang ban sen ya ka hadu menta bat hadu kipatang ki banangwan kam syamla kala ya ka ngrem ka baskan ka jongka mereka yaine ha kan ka juk ka ngrem bat on dah balakot kan election MBC ki election ki banangwan na kawai ka por sa kawai ka por na way islam sa way islam kadai halor ka juk ka mat bat ka nongrim ka baskan ka joka kata ka lang banwan ra ya ka sensyar ka kadar ka sensyar ka bakhut ka basupa kata kadai ka jinthu kata kadai ka jing angot jong ka Voice of the People Party dai namar kata ku ki pai babayet na kaliang ka jongi nguan ya ka ban scam sa UCM pap ya ka ni ka juk katong ya ka ni ka juk ka nongrim ka jongka nang ba mapi ki pai bat nong kersan ai sa sisen ya ka ketika man ka ketika dia ka jopi ai sa sisen ya ka ta ka kop ka pong ka bor ka ikhtiar ha ka Voice of the People Party nang ba ka jingkerman bat ka jingkela kan long na ka benta kalawei ki khun ki kti kalawei jong ki para ki parsa ki khun seo ki khun miao ki jonga ki jongpi ba kan yo kalawei ka basnan kan yo kalawei ka babit ka babyang kalawei ka bapanai wat apeng jong ka jingdo jikaman mereka
ka Voice of the People Party kawan ya ka ban terwa pedang jongpi mungkin ai ya kata ka jingkerman greskan na ka banta kalawai ka pedang wan dai namar kata ku kipai ba bi Iwan ya ka ban pensengaw pedang jongpi halor gani ka banta balai ni dan kam ya ka sanshar ka khadar ka bakhot ka basuba namar baroshi kata kipai ba kibadan hakalang jong ka jela mi kala ka jongi kidan na pedang jong ka jingdo mensien kidan na pedang jong ka jingno mensien kidan na pedang jong ka jingret mensien dai namar ba yoi ba ka sanshar ka khadar kambet kambyang dai namar ba yoi ba ka sanshar ka khadar ka hiar dai namar ba yoi ba ka sanshar ka khadar talang tangsilang khmat ya kibadan hakabor bat ya kita ki bomdan hakabor dai namar kata kipai ba kibadan hakalang jong ka jela mi kala kidan na pedang jong ka jingno mensien ki kwa ki thrang balla kumno banyo ya ka sanshar ka khadar ka bakhoi ka basba dai namar ka Voice of the People Party kayang kami na ka banta jangpi ki paiba nong song snong iwei pa iwei baro ban wanra ban ya thir ya kita ki jing ya kita ki jing jinjar ya kita ki jing khuslai mensiam ki balapan hapdeng jonga ban jangpi balai ba ka sanshar ka khadar kambet kambyang ka sanshar ka khadar kambet kambyang dai namar ka jing bam sap lani ka corruption dai namar kata ha pan ko ya kani ka jingpang ka balaban ya ka jela ka jungi mentala lagi pau teli kisnam ka yo ka mat ya kani ka khnyang jingpang ya unu jat jingpang ubala pan kordet yang iki pai ba nong song snong hi bara ko wai lada ka jingpang ka dan ka met ka jong ubreu ken mau bagi habdan kami ki dawai di bandi ban pen khia ban pen ko ya kita ki jingpang ki bara na po ka met ka jong ubreu dai namar kata lada ka jat penriu ka jongi kadon ya kene ke kriang jingpang kadon yang ne kriang jingpang ubala pen kordet ubala pen ring swai ring start ya ka jela ya ka jai ben reu ngidon kam namar kata ban sumar ya ka nang baka jai ben reu kan yo em nang baka jela ka jongi kan yo kya sajisin dai namar kata ka Voice of the People Party kawan ya ka ban terwa pedang jongpi kawan ya ka ban terwa pedang jongpi idon ya kata ka jingtmu ka jing anglut idon ya kata ka jing skiau kya mensim na ka bentaban pen kya apat sai sin ya ka jela ka be ka jongi ya ka jai re ka be ka jongi de namar ka tangiwan ya ka ban pan ya ka jing kersana pen chopi iwe bara ya kata ka khor ka kriam ya kata ka kop ka phang ya kata ka bor ka ikbar ka Voice of the People Party kami syakmat lagalong ha election MLA lagalong ha election MP lagalong ha election MDC yen yo bantrai na ka jingha ka jingbet jingpan jong ka jai